Kasur nong mulai kila keno ya kedupdi komisioner jong ka East ka sales ba ka de kenong ai ktien jong ka sarkar MDA bat ka de ban poi sa ka skor jong ka sarkar ka bade ban wengno kam shi por wood ki laingut ki he pulit jong ka jalla ne mat ik jinki ka patenge habai keram kila thai khubor menta ka mit artarik nailor arjar arpoi ki nong ilam jong ka sur nong mulai kila ong ba ka jingpha jong ka DC da ka shukos notice sekin ringut ki khot nong ilam kasur nong mulai ki bodon khatwai tili ki kenhun seng kila ong ba wat penting ko tempan ki namar ba ka ne ka notice kadang penskun ya siam yakun kajungki kat kum jitu kinoi lam kusur nomulai klai thu ba kadisi mentak step jong ka artrik nailun kala pha sigin reungut bat ipor hadu ndrotrik mentau banai banai ka jubab henrei kani kanhun kala ipor klai kadisi ba kadai bon wengno ya kani kanutis ha ka santrik namar ba kani ka penskun yiki namar kit om senge henrei kinya yale bat kaji ki ka ablupa kilom penpoi ya ka sithi shokos notice habai dei bat katu ka program jing thang teng shop bat kumju ru ya katu ka jing thang akan delight hang dia akan delight education ke bani ke belong hanya hapo modal baki te kendit mene ki parlok rungut ki sak penpoi ya gini ke sithi henrei kene ke jeng penpoi ya gini ke sithi kalanang penskun penban bat kalanang penketik penban ya kasur kindong maulai bat khamtam eru ya ki pat ba nong song jong snong maulai pi habai dei ba ke program ke belong ke bangila pelong ha gitu sengi kitu ki program ke jengmi jong pat ba kat tu ngan yitu ipi kadai ke jeng in kadai ke jeng sngu dukha man sim jong ki pat ba ya ke jeng lek pelat jong sarkar te kini ki diki ki ke pelong ya ki pat ba ban mi kum tu katu kadai ka will power na kaliang ke jong pat ba he ke ba na kaliang ke jongi ngisu organize ke program hajing sisang kam da expect hari pat ba umi kat tu namar bau ulak thang ya ke jeng lek jong sarkar ban ngan yitu ipi balai uk thang upat ba hadu kat tu namar ba ukwa ba kum kitu gijat jingjia ki jing penyap kelam kindum jasu hadian habuan bat ha ka pateng ki banwan katu ka prang ya ka mensim iri jong ki khun samla ka prang ya ka mensim iri jong ki long kemi ki long kpa bangi di ban ai ka jing kersan namar kim la sa kum ya kitu ki kam penyap kelam kata ka de ka jing mi jong ki pat ba ha kitu ki artuli ki program ban daga basai ngani thu ipi ngikran daga basai kum kasur kena mulai ngidan kumba khatwe khat arteli ki kenhuan ha kani kasur kena mulai rengkat ki pat ba babun jong kasno pat ba babun jong kasno mulai henry teli lapen poi ke batam kem pen poi i penban bakani ke deke ke taktik landan kalong ban penpat penprat ban kani kenhum ken mau bahang ni ke por ke bementa na kaliang jong ki kenhuan ba per ki don rengkat ha kani ke por namar ba ki sokhya kumno ki we ken ngat ki we kendum sangan kini kim dai su kum kitu ki dok ha kan bong ale pengat pengyang akum no hap pengat lang kita hari kini bagi scam ya kanong rem bagi ong hap bandar rekat lang ang hakani kasur ba baro hingga teli kowe kasur kum bangilai teli no sedang ladangi keran dia mengi kalong pemban kum kejing penduk mesim ya ki pat ba jong kari kasi jentia hi brok kowe jong kebrih nyu trap nomor kum pilih i menta baro hi ke jelahi brok kowe khamtam ke brih nyu trap kilaya teli kowe kasur lemba kani ke jingjia e ba shir serfir thank you bat kim kwa shu ba kum kini ki ke jingjia kinwan jia hadian kasukos notice ke bakila bu ke ban kaliang jong edisi ila ai ke deadline kalong ba nruterik dai ban reply ya kani ke sithi da ka basa ngi keren sapi kalong ba lemba kini ki print media edisi badan buram sobha ben sim khia ya kani na kaliang kasur kena mulai ngila keren sai bangin num reply rum ya katu bat ngi kerpat ya pi da ka buram ba pin withdraw ya katu ke sithi lakum nu kuno hapo jong ka santerik lada phimla ban le komta kalna kaliang kasur kena mulai kan simpat sedak we ke senjam ke beteng namar ba kani kerkom le kalong kum kejing penting ko tempan kat pinang penting le kemut kat tak lanang prang ya ke mesim ban ye le namar bangi perkhat ya kalawai ngi perkhat ya kilong dien namar ngim kwa bagi ke ki banja ya kini kilong dien pila ai dau ba bangi la pen khen ya ki protokol pila ai dau bangi la pen khen ya ke SOP jong ke government lada pisngau khia hadu kata-kata balai bat film long concern ya kitu ki gathering ki per ki pelong dagi hak sarkar ki pelong dagi political party bat ngan itu ipi ke bat kadang kan mau dang haki kendiat banai dang menta dang kat tu kan ni banai ha kawai nak ki kenhun sang balang ladang bakla imat kala file FIR habai dei begitu jing pelong ang program jong kawai nak political party balai hadu mentaru myo ya jing besar ke bohong balai pi phai kmat tak sing mulai kani ke bangim la ban pediang pimut ban pentroin kinum mulai kinum troin kinang ya yele nang ni sakhaman pihak ban jubab ya kata kajing dawa jong hi
kalong ka justice nagamta ka jing sha da khat jubor ka jing em jong wen ki rong ba ka shnong molai uba Chesterfield. Thank you. Henry Pelse hagni giski ya ka bangi da wang ni justice khala bane dang step prangam lawan kibreu hapo yeng jongi kum ginoi lam kataro lajit tang rungut lawan ai gini siti bat kini ke syokos notice ko ong ba ngi penkhen lane ngilayat persya ya ka protokol jong ka sarkar tingi na lian jong kan hon ngi kren chai madam DC le singila ban ong ba kum iwe na ki nong aiktien lane spokesperson jong ka sarkar maklia Snoba, wat nom penting kok tempan ya kasur jong mulai. Kumbang ngilam mi naduk basdang naduk meningkong, daka jingi teli ngilai long lang gawe. Jingi teli kalong gabor. Ngin nom sange ngin ya yele kata kadika thong kabakum kasur mulai kayang. Di habade bagani jing ai syokos notice ka jong pi. Ni syukwa ban ong ipi kum kasur ngiskop ban oi phi na liang asur kino mulai snoba madam DC pha ka khubor shakibor bahalor la ni shak sarkar MDA basngo bha suspend no shwa mardor ya gini ki pulit ki balalam kman ban wanra ya ka jingdo no kaman siem ka bokordor jong we ni ki rong ba ka shno mulai jungi iba cheres ngin sai kran ya ka shukos notice anda hadin banglayu i ya kene ka suspension nagamta jogini gilaingot om tangumta hare pengat ro yaki hakakendon penyak breu kene gede galjing dawang jongi nganum ongsu ka demand sejong ka surgino molai kene kala de ka demand sejong ka beri nyu trap hibrok kowe namar kene ka jingi hi ka jongi hi kala phryang syakeleng jong ki benta jong ka sor bat ki benta ki paper jong ki district hakar rilom kasih jantia ka jongi te ka khubor ka pasai ya ka DC office ya ka sarkar jela lada phem suspend wood lane wengkam wood ya kitu ki he pulit kumbang ila dawa nadu pasdang hadu kani ka khlimat ka pemerintah na kaliang ka jongi kum kinong elam jong kasur kinong mulai harengkat bat ka borok hi ka beri nyu trep ngin sasyong ngin saperkhat ha kini ki sngi banwan ha kini ka tayo ko banwan ba kan sadon ka program ka education program ka badang he ka badang jur su te ngi kentu kan da ka puram ya ka sarkar jela ya spokesperson jong ka sarkar jela ka jungi EDC ba to suspend no ya kini ki langut ki pulit ki be involve hakani ka killing bat ngasuk kwa ban at hang niru hakaju kapor ba balai ka sarkar ka penslam habidai bagani ka judicial inquiry habangi wat jingtip ngiyo jingtip ba hadu menta ka sarkar hakhalem pat sedang ya kani ka judicial inquiry katu ka statement ka baai na kaliang chief minister ka balakran syai bat ubala pen triang hiru ba unum suspend ya kitiki cops baro ki laingut ki cops ki ba ngi demand badai ban suspend ngi klem demand kumboong chief minister ba lai spa spa ngut ngin la sono bengin suspend ngi demand tang laingut dena kaliang kejongi ngikwa ba kani ka sarkar kan penstat na wood ya kani ka judicial inquiry ba hadu menta ngiyo jingtip ka klem pat sedang ya kani ka judicial inquiry tenre na kaliang jongi khadwai teli ki kenhun gieng teli ka wai melon ha ka ba ngim pedang satya ya kini ki jingpen pharia kala dak sarkar ti ha ju ka poru ngipen pau sa sarkar ba wanum aiding ya kini ki isu namar nadu ko sedang ka sarkar ka kwa ek jingsuk ka kwa ek ta ka bakan light na kanu kanu kerum karam ka mulai
ringi sosi bahne ke step ki poi pemban kitu ki siti penting ko tempan ya ki kat to kat nengut ki paranong ilam te ni ai ke nika jing penchai ba kisur hinong mulai lingba jong ki khatwei teli ki sengi ba per kumjo i kirang ba chinong ki ba jusanran yangi ni don be ka we ka thong kata kalong ke jinge teli ba ngin yang teli be nadu basdang bangila seng bar hadu bangin da pendap ya ke nika isu